Ki shipai Israel ki la pynlong ki jingkynra katba ki nongshong shnong Israel ki la pynjulor ïa ki jingthung ha West Bank kaba la shah synshar. Ka kynhun khubor Palestinian Wafa bad kiwei ki lad pathai khubor ki la ïathuh shaphang ki jingjia ba kynthup ïa ki shipai Israel bad ki nongshong shnong ha West Bank ba la kurup mynmiet bad mynta ka step. Kynthup ïa lai ngut ki Palestinian kiba la mynsaw, ar ngut ki la ïoh ïa ki jingmynsaw na ki kuli bad uwei pat la shah shoh. Haba ki shipai Israel ki la rung kynthep ha ka shnong Dura shathie jong ka Hebron. Ki shipai ki la thang ïa ki katto katne ki ïing Palestinian ha ka ktem Phadwir Jenin. Ka jinghiar thma ba ka Wafa ka la ong ba ka la pynlong ha ka sngi ba 57 jong ka jingwan rung kynthep ka Israel sha ka ktem. Bad ha kaba la ïap ym duna ïa ka 34 ngut ki briew, da ki phew ngut ki la mynsaw bad ki jingtei paidbah bad ki ïing ki la julor. Ki shipai Israel ki la pynlong ka jingkynra ha ki sawdong sawkun jong ka ktem Phadwir Askar mihngi jong ka Nablus. La pyndonkam ïa ki lyer pynsat khmat bad ki bom sawa pyrshah ïa ki nongmane ha ka shnong Juret al-Shama shathie jong ka Bethlehem, hadien ba ki la pyndep ïa ki jingduwai mynmiet bad Ramadan. Ki shipai Israel ki la rung kynthep ha ka shnong Sebastia shatei lam mihngi jong ka nongbah Nablus, ha kaba ki wad ïa ka jaka khaïi. Ki nongshong shnong jong ka Israel ki la rung kynthep ha ka jaka Palestinian Khalet al-Nahla shathie jong ka Bethlehem. Ki shipai Israel ki la pynjot ïa ki jingtei ïing bad ki jingtei rep ha ka jaka shong jaka sah jong ki nongshong shnong Bedouin ha ka shnong Arab al-Melahat shatei lam mihngi jong ka Jerikho. Ki nongshong shnong Israel ki la pynjot ïa ki jingthung jingtep bad ki la pyllait ïa ki jingri jingdup ha ki shnong ha ka jaka Masafer Yatta shathie jong ka Hebron.